Ha ka video la ïohi ïa kawei ka kali kaba khñiat ïa uwei u pulit pynïaid kali. Ym shym tip bha ïa katei ka jaka hynrei la antad ba ka dei ha Nongthymmai Shillong. Katei ka video ka la saphriang bha mynta ka step. Ani peit to jingkhlem raiñ ni. Ai! Ni jingkhlem raiñ ni ka kali te phi la palat. Ïarap seh leh ba, ïarap balei kumne. Peit jingleh heh, peit mut tynrah seh u pulit bapli. Nga te khlieh ïarap seh, nga te la shon dur nga leit ai hapoh pulit mynta. Peit shatei peit. Ïarap seh, balei kine Khasi kim ïarap te. Ïarap leh, u ki leh ka kam ym dei te leh.